Arngut kile no kila syak siat yap hapadeng gajingnya siat kuli ka markel liang bat ki bor sipai bat ki bor pulit haga step arpu artri ku jemang arajar arpusan ha Kishtwar district ke Jammu and Kashmir. Kini gajingnya siat markel liang hapadeng kile no bat ki bor sipai bor pulit kala jia ka por 100 baje san 4 minute min step hadin baki bor yada naga second para special force Army 11RR 7th Assam Rifles but Special Operation Group Kishtwar kila pendong kajing kenra hagi benta ka Shari bat Mandral Dhok ha kasnong Singpura Chatru. Laong bakat bagi bor pahara kidang poi haga teka benta kile no kila siat bat ka bala lampat syakajinya siat ka ba markel liang haga ba arngut negiti kile no kila klan no. Kuman syukdo bagi bor yada ha Jammu and Kashmir kidang penklan ban kenrai kile no. Hadin ba ka jingjia syaksiat yap ke arpun rengut ki breu ha Pahalgam shibnai mensua ha ki lekno Lashkar e Taiba bala keno kersan de keri Pakistan. Ha katayo bala dep hendrengut ki lekno kila syaksiat yap ha ka jingya kun bat ki bor pahara ke India ha Shopian bat awan tipora bala ong ba ka jing khenra ki lekno kandang beteng ha katai ke jella. Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ai kan diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.